Larpidon ki Bible ki jong fi philaban phai ban nga ka tin ka jong blai ka bangila ban shem na ka kitab ka jong u Joshua ka kitab ka jong u Joshua ka lenong ka balai ban ngan pule hafi nadu ka khat ka balai hadu ka bahnreu ka kitab ka jong u Joshua ka lenong ka balai nadu ka khat ka balai hadu ka bahnreu ka tin ka jong u blai ka ong kumne Bat kila hukum yo paitba kidong haba pio iya ka Synduk ka Jutang utra yu blade jongpe bat ba kilengdo kilebi kidaba ya ka onda kumta pin yang na ka jaka jongpe bat pin lake nadin jongka Henry pin kampaji hapdeng jongpe batka kumba ar hajar pro da ka jingteo Wat wan hajan jongka bapin tip ye ka lenti da ka bapin yai na bapim ju yai na ka ne ka lenti menoro Deu Joshua long hau paitba do pen kentang yaladi namar la shai utrai unle ye ki jingpala hapdeng jongpi yaro yutrai U Joshua la krenro hakiling dong do yara yaka Synduk ka Jutang bat lek shiliang haswa upaitba te kila yara yaka Synduk ka Jutang bat kila lek haswa upaitba utrai jang ka jingsuk unyo ban kerku yaka jing pule nakaktin ka jong blai ngalapen kre ka khubor ka banga deban kren hagade ka por ka bamenta bat ngai ngo yo blai bat nga ngej bagani ka khubor kan don ka jingya day bat ka balang hangne bat ka jingya seng ka bangin sayo bat ka jingim ka bangin im halaka sngi ngam tip kanungo na pedeng jongfi ki balayo sngew syapang ka khubor ka bau nong kren ukren syapang ka Synduk jong ka Jutang ngakwa banong hapi ka kren syapang ka jingdon rengkat ka jongutrai the holy presence of God bar yakane ka Synduk Jutang lashna yakada ka ksier na syabar bada ka ding na syapo ka batheu yaka jinglong ka jongu ukresuan kumu blay bat kumu briu Haba kren syapang ka ksier, ni kren syapang ka buram ka bakraw ka jungublay. Haba kren syapang ka lentang lane ka ding ni kren syapang ka jinglong briu. Batla snaya ka Synduk ka Jutang hagata gerukom. Laong syasyo ba ka Synduk ka Jutang hapo jongka ladon ki sipau hukum. Ngalapanong ka ktin ka jungublay ka hukum ka baublay ulaay lengbau Moses kibreu kilaban kali kamot ayu habalabo ya kimau hangto artuli kimau tablet labo hangto ya ka jingtho ya ka sipau hukum ka bakren syapang ka ktin ka jungublay bar ka Bible kong u Jesus Christ ulong ka ktin ka jong blay ka Synduk ka Jutang kadai ka serngeu ka jong Jesus Christ na ka benta jong ka testament ka bathamai barhapo jong ka Synduk ka Jutang labo yakamana ka jingbam ka jingkarku ka jong utrai hagitu kipor na ka benta jong upailang Israel labo yaka hau golden pot lani hau kiuk siar kabateu syapang kajing pendat kajing penbiang kajong utrai Jisu ngakan mau kai kabau Jisu uyalam ya kisenran ke jong banduai bau belai un ai hangi ya ki jingdon kam ki jongi halakasni barhaga joga poru Jisu uong ya ki contain I am the bread of life ngalong ukpu jong ka jingim barhapo jong ka Synduk ka Jutang laboro yo dingdo jong Aaron erot
lani as staff. Ngaperkat kamut ayu bandon Yo dendo jong aran hapo jong ka Synduk jong ka Jutang. Nga kwabanong yafi ka sam ka baar polai. Unong roi sam wang your rotten staff they comfort me. Ue ubreu ubashad bat yo dendo hagitu kipor. Haga konteks jong Kibriu kibaim hagato kapor uday unong ap langbrot ngong uay une unong ap langbrot. His name is Jesus Christ. Uday Jisu ubalong unong ap langbrot ujonga baru jongfi baru don yo dendo uban syarai nakabenta kamensem ka jingim ka jonga bat ka jongfi bat sakaway kabanga snow tenat haba kren syapang ka Synduk jong ka Jutang. Ka don kata ga beki ong ka mercy seat. Lade penduai. But la penmi haga jing duai ka ket jong ka jing isen ay. Man la ka snem shisnem urang ba leng do. Unrung hagata ga beki ong the holy of holies. Kajaka kabakot ni kibakotam hangta unshim ya kasnam jong langbrot ubam don ka jingtho bria ban senrek hagane ka mercy seat lane ka ket ka jing isnay ban knyana ka benta jong ki pop jong upailang Israel ban ka benta jong rangba lengdo haga jo karukom we yu rangba lengdo ujonga baru jongfi ladangi kran haga context jong ka New Testament. There is only one but ka kerteng ka jongu kadayu Jesus Christ u Jisu unam rong syo ban lek pek ya ka Synduk ka Jutang namar ulong ka Jutang baru Jisu ulek ban kenya ndaiman ka snem si sen kenya ar hajas nem tam menshua hadu menta throughout eternity nyimdon kam sho ban rong haga jaka ka badon ka Synduk ka Jutang namar ngila don ya ka Jutang ka jungu blay haga jingim ka jongi but halor jugne ka mercy seat ki don artli ki dur balabo haga dur jong ki angel kirup bar yakani kinong batay ki ong lani ki kren syapang ka jing bishar hok ka jong blay ladon gaway ka jing tho ka bong kumne pikwa pan ya kendo yo Jisu kumunong bishar ne kumunong penim. It is dangerous lada pin ya kendo baru Jisu kum unong bishar ujongfi menta uday unong penim ujonga berjongfi namar kata dawang wan to wan hanga pi baro ki bakia bat ki bathat ka jingkit wang wan ngan map yafi ngan penim yafi ngan ai bor yafi shibon ki bru ki kentat ya kata pangakwaban ong yafi hagaway ka snikin samat ya ka righteous judgment ka jongu Jesus Christ un bishar hok yang abar yafi badia ki breu ki bampat pediang yo Jesus Christ haka jing bishar hok ka jong try ka long ka bama bat ka ba itrim banhat hakikti ke jong ublay ubaim the ark of covenant ka Synduk jong ka Jutang ka kren syapang ka jing don rengkat ka jong try ki ki breu Kibala banra ya ka Synduk jong ka Jutang haka testament ka barim laong ba kidai ki lengdo bat ki lebi kine ki breu ki dai ban long ki bakot balai laong hangni bat dai ban jingay na ka Synduk ka Jutang ar hajar pro ka daw kalong lada pitam ya ka boundary pila ban kalong yap namar ka don ka jingkot ka jungublay haka Synduk jong ka Jutang kabor bat kaburam ka jungutray baladaw lebi lane u pris u lengdo
ura ya ka Synduk ka Jutang lada kadang don ka jing tho bria ha ka jing im ka jungu un kalon yap kata ka de ka holiness ka jungu blay ka jing khot ka jungu try ka bau blay la ban compromise hagini ki sngi ki bamenta namar ngi sngo tenat ban kren syapang ka jing aye the grace of God ni klet no ban kren syapang ka jing khot ka jungu blay but ki breu ki ong kumno ni la ban long ki bakot pila ban long ki bakot da ka jing aye ka jungu blay amen pinam la ban achieve ya ka holiness ka jungu blay lada pim shim ya ka ay ka bau jisu ong yo Paul my grace is sufficient for thee. Shibon ki breu ki persang ban imkot ki hap ban let ki krem ki hap ban let ki lom ki klau ki ptap ban shong marwe ban khot em you can be holy pila ban long ki bakot nila ban long ki bakot da ka jing ai ai ka jungu blay nila ban shong hangno nila ban don hangno u blay da ka jing ai ai ka jungu ula ban pelong yang ki bakot but habangi long ki bakot ngilong ki breu ki bala banra ya ka Synduk ka Jutang such a sin habangong the ark of covenant kabamut the presence of God hagani ka jing sang assembly ka bansawan nga duway ba uway na pring jongfi ka way pagway ka probangay pinra ya ka jing don rengkat ka jongublay amen. Lada ki breu ki ban ya kublai kti ya fi kim tip kim snot ho ya ka jing don rengkat ka jung blai ha ka jing em ka jong fi nga kwa ban ong ya fi kai ka jing mot bakan wan kane ka all India Church of God Assembly kane ka ri ka jong ka dai ka sayan but I be ki breu ki ba wan ha ka sayan kinong ba kine ki breu ki long ki ba pair ki don ya ka jing don rengkat ka jong blay way breu jong blay ondo la here na ka rensan ha ka jing yalap ka tin ka jong blay wonderful day blay le shi bon ki kam gi baphala ka way ka long kami ka ong yonu pastor I have seen the glory of God kong na yo iya ka buram ka jong blay ngangit kane ka day ka jing don rengkat ka jong try bagi breu ki bampat ito yang kinang kini ki try yang ki don ya ka jing don rengkat ka jong blay amen kini ki ba pdiang snow ba yang ki don yo blay baraba pi don yo blay kala biang ha ka perthai barok kawai but unong tho hagane ke kitab ongro yagane ki kentin ngamut ban kren si bon sapang ka Synduk ka Jutangan I swahang to maybe next time hadenu Joshua wong yagane ki kentin yo pajba lada pi kwa ban yo I yaki kam ki ba phala la shai nga ong hapi hagane ka por lada pi kwa ban yo I yaki kam ki ba phala hagane ka jingye sang ki kentin na ka suntur jong prophet ki ong kumne pen kentang yalade sanctify yourselves kamut ayu haba ka Bible ka ong pen kentang yalade lane sanctify yourselves kani ka ktin pen kentang ngalapet ki don shibon ki extend application haba bataya ka but lightly ki ay ngakwa ban yakren hagane ko por governmenta kabaningkong kabangin ye pet kolong haba ong pen kentang kabamut to pen kerpang yero yo try nilong ki breu ki bakerpang amen ni nyim day shu ki jong ka perthai wat ladangi im ha ka perthai amen
Ngi ngim day sho ki jong ka pertay wat la ngi tia ngi bam ngi di ngi im ha ka pertay u jisu duai na ka banta jonga bat na ka banta jong fi bangin long ki ba karpang. But habaong so sanctify yourselves topen kentang yalade kabamot topen long yalade kiba kordor yaroyo try. We are so precious. Nilong kiba kordor hado kata hakmat jongublay pilabanong pastor hagano gurukom piong bangilong kiba kordor. Ngilong kiba kodor kayang ka jingsisha balatao yang i hagadur ka jongublay. Amen. Sisin gladon ka jingitanya hapo seminary laong bangini daykie. But away u student wong. I am the image of the Almighty. Ong gaway kanong puli theology. You are wrong. Pila bakla, uang ngamba kala, nama